Wan noh te Bah Duh, i mei ki ap te ïa phi. U ong beit hana ba ni ko mei nga lynga nga pisa ka mynsiem te mei nga sngew kumno re ka met jong nga. Ong beit kumta, te nga ong sngew kumno ong. Ong ïoh me pyrkhat than ïa kata ka exam pulit lane me pyrkhat ïa kaei kaei lada don kaei kaei ne don samla ne kumta hi kein nga mo nga kwah ban kylli. Dei ong em phi mei ngam ju don samla, lada nga don samla te wat ka mobile ruh ngam bat te mo. Te hadien nangta pat de te u ong kumta kein u ong hana ba nga don beit ta ka jingsngewsyier, ka jingsngew lynga ka mynsiem ka shadem ruh nga sngew ban pait te nga ong nga ni ta te khon te leit shim dawai noh u ong em mei. Nga dei ban pynkhlaiñ tang ka jingngeit hynrei kam dei ban ong ba nga ngan leit shim dawai, ym donkam dih dawai re mei namar ba ngam don jingpang re, wat da tang ba ïong khlieh ruh nga la dih tang da u. U dang shu la mareh nga la jem. Te namar ka jingmih sep ba mareh te mo la ka long kumta. Te hynrei da mynta pat de hadien nga i katba dang mih ki sngi kata ka taïew te u leh lynga beit shi lynga kumta te.